Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phibaro kinigilong ki khubor bam dakasni. Arfratrik Agas habiju anpin ki win kal linkar ke film khasi kabla apkmi lenti menta la bunsnem kabla ai kerteng linkar on sepin ipat ba no nadu ka arfratrik menta ubnai Agas habiju cinema shillong. La ban kedau hang ni bayi gani ka film khasi ka ai kerteng linkar la agdo samla wellborn mensong kum uting shop bat ka abelin nong cloud lembat ka san million mauri kum ki puran ki bala pau ha ka jilla. La ban kedau ru hang ni usamla wellborn mensong udeu bala jutip pat ba kum upahe bat ka samla abelin nong cloud ka bala jutip pat ba kum ka puliau. Ya kini ki shijur pun sayo ka sin ka beningkong ha ka film bat ha cinema namar baro shikata kila juak bat pau bhatang ha ki serial. Nalor kini ki krur ak film ka jilla la ya don bentalang ru arman disiar obade uwe nak ting shop bala pau nam bha ka jilla lembat ukerman ki rija bat ukhun jong o umiwan potmi ki bade ru ki krur ak film YouTube ki ba ak ha ka cares channel. Shushu ha ka sin ka beningkong ling ba kani ka film bin sayo iru ya ka jingber ang jong away na kinong yalam kaseng nong rep ka Hill Farmers Union HFU kata uba Alfan Bot Carsentiu na lor kani hagani ka film pensayu iru ya ujon rani ubade away na kinong ak film serial na lor unik boy syang pliang ubade away pat na kinong shna ba nong ak ha ka YouTube channel Nick Shanks ya kani ka film la director bat penmi do usamla elegis thongni bat usamla Nick boy syang pliang ki bade ki nong shna film ki bala khmi lenti bakin sade ki nong shna film ki ban sakiu bha ha kini ka film ka donru ya ka jingrai ka sngotenat bat ka bakring bhai ki nong pet kai bat ki nong ngap na mala rai do usamla one job soklen obade we ne ki klur nong rai jong ka jilla ya ka khana jongani ka film la tho do ba S Carson tiu obla tho ki ba bon ki khana ki ba itnat bha